Unong Aikten ka Voice of People's Party Dr. LP Rani Rongba Mensua ka Jurbha ka Jing Kani Shuki ha ka Kasihir Autonomous Council Hendai ondagi pai ba ka rung ha phlau jong ka council ka siam ba kamdai ka Jing Kani Shuki Hendai ka dai penban ka Jing Kani Duli habaklan ha jing yap election yo Dr. Baskem Marbo Hanong Spung mentakasngi Dr. LP Rongba nado bla simti ka Voice of the People's Party yo Shabuk kasensiar hak ACDC kamdon syu kajing ya khai kolai kumbalong mensua hak bara bujri CM EM man kapor handai kane ka akan jar ulong bagi MDC mensua ki job nang parti A kira kelas ke parti B handai kane kamdai kanong rim yang ke VPP nama bagi VPP ke yang hak kanong rim berada upai ba uang ban syong haling sensia un sensia baik bal lada upai ba uang ban syong haling persya un syong baik haling persya Aga jingi kini ilang kanot kam dan syu. Handre miswangi ikheri kheri. Wei CM hajin wei CM wan pan ka wei ki isi hajin ka wei ki isi ka kalan. Namar ka bakado kipai ba ki ong bakitei ki kini suki. Tema pinda rumah pala juga district council pintik ni ka jing sisa. Ba mdai ki kini suki. Ki kini duli. Kata kalong ka jing sisa. Kia kini duli ni tu ipi. Tentu uang ka parti pra nabarni keren ya ka clean politics kamdon ka bokum kata kaya ben kaya renti. Tiki bor ki banamar ki persang keren ha gabede barka hima sora ki warna ki tu ki isu ki baper tala ya pensai na ko ka pors ko ipa te ka ai ka bangi kum ka parti ngila sin ya ka rai na ka isi habangi ong bangi ma ka sanat ngidan ka nongrim ka baskan. Bat ngin ya yang hanta. Mdai bangidan ka jingsun simet yano yano em. Ngimdang ngilong baka politik sungi kamdai ka politik sung kajing sim kaput handai ngila le supaya ba ngila pani kajing kersan bangin ai kajing sensar ka bakhuj ka suba te kum tahi ka ngin hable nama kata daw besa kata ni khlam le ni khlam tamput ya ka ai ka bagi sutur ka bamlong ban le ya kata ngin la ban le ka bali ka boyong ka bahaoi kanong haoi ka ba em kanong em kata ka dei ka bangin yang TPI gila mi itu ki kubor ka bedai barka hima mele menta kitu gila skenang mi tenri laron kami kajing pensai ngin selangi pensai pon ka pangamot benora ang ne kalong ba habang ikren ya ka sensar kadar ka bakhuj ngidon kam ya ki kertong nane ki nong mikmat ki bakhuj bar ki ba pentrai kam hok habakhuj habasai naga benta ki ai baro ke bingle nadu ki polisi ke bangi thau nadu ki decisions ki bangi sim hadu ka scheme ka bangi pentrai kam kata tadi ka ba ngin ya penya renti kebalai habang ikren sapang ka sensar kadar ka bakhuj ka basubah ngikren ya karai ka bakhuj karai ka bakhuj ane ka clean mandate karai ka bakhuj ka clean mandate ka wan na piki pa ba ki ba ay ka jing kersan hangi kum ka party tinamar pa pila ay ya ka ne ka clean mandate daga jing khut ka jing smur juga download ka jong pi ay ka buot sa ka party jongi pi kersan ye ki kertong ki jongi tengi habang yo ay kita ngidon ka responsibility ngidon ka jing ki klik namar kata daw nado balawan ka parti pra ngane thuipi kamdan syu kane ka jingya khai kulai mensuwa te kini ki MLA ki MDC ne thuipi ki job na kowe ka parti syafiat na kowe ka parti tela jit upai ba na ka parti a da job hantai le di siklor aklor le de la kala parti b ti pai ba ji sya ki kram kersa ni ka parti b hagajing si sapi pila asamnya ban ay kani ka parti pila ay ka cengkersan ni ka parti dak pingin skan ba unum kala handai kumun si ong lo tan kasia na ka kti kampat kuj ladap kala ka parti la kala ka rong nomor baro sekata ki ong ba ka parti ka daitan ka uniform kanita ka uniform te ka parti pra ka jongi ngim ju hikai kumta kane ka parti ka bangiyang kadai ka ideology ka jongi kadai ka jengat ka jongi ka bangiyang harengkat ka tibri ka tiblai ngira peniyang nongrim ha ka jing duai nginem la man set kalayu pa ba alanu la doro kata kadai ka bangiyang ka clean mandate ka mod ai mapila ai mapi ka rai hangta ngin yang bat ngin yang hado ka bakut la ngin ban song ha ka yang persya ngin song baik la ka dai ni bukan sinsaro ngin sinsar baik kata ka ka clean mandate nginem la bandai di ka mandate ka papila ai lanu
Pila ai hangi ya ke jingi, pila ai hangi ke support, pila ai hangi ke jing kersian. Ngin ya ini akata kanurim. Lakalong kumnu hapa dengan katma ke bajur. TPI walangi itu nak opposition yang sekan. Kiwai ki parti kila ya pendut. Haka kerteng juga development kila ya kala bongji lai puja. Taka taka mon jongki. Tenrai ke ba pi ki ba pio i ba pikir kamha. Ya ke ai ke bangi keren, ya ke ai ke bangi ngile. Tenem na kata aku ki parari. Hangni hanong spung habangiwan ngimuan syu panjana election. Kabanin kong ke bangiwan hangni kalong ngin ai ke jing kublai. Namar na kane ke nong spung ngilayo ya unam tam. Haka MP ru ngelayo ya ke namtam, haka MDC ru ngelayo ke namtam. Tenem na kata kom unong ai kien joka parti, kom u spokesperson joka parti, na yang hangni na kaleng joka parti. Ngalapan tip i present rang ba hagani ka singingan don hagani ka jaka pada gajing sisa ngamot banetu ipi. Ba u presiden rang ba jongi iba adan bela basaya moi ru idei bandan batni hagani ka singi. Idei bandan batni. Nilai apa ikituki poster dan penjapi ki balai i ka dur ka jongi la thor ka kerteng jongi banwan Henry kimi ki kan ki bakar ki